Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Lehniam le rukom jong ka Shad Nongkrem kala Sdang menta kesngi ka handru trik unai wing arajar apusan matkan kutno aha ka nyo trik unai wing arajar apusan ya ka Lehniam le rukom ka Hima khairim la pendep shwa ya ka Pomblang ka bala Sdang ya kejat na ying Shad Smit hadu ulum Pomblang ban pendep ya ka niam ka rukom hakani ka jing Lehniam Pomblang la sakhi de ki spa angot ki pat ba ki bawan man sakhi Bat upaim balajit sings im, us im kahima khairim, bat upaim ainam manix im, us im kahima melim, kiladan ringkat ban sakhi ya ka Lehniam le rukom. Kirangken sai, kila shim ya ka benta ban Shad, ban masti ha phalau ka yeng Shad, ha shwa ban ya kejat ha ulum Pomblang.
Smart atau Pomblang man. Smart atau Pomblang.